Sa shisien pat ngi sngew ïa ka ban ainguh ïa U Blei lyngba kane ka step jong kane ka sngi kaba ngi la ïoh pat sa shisien ban sngap ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka devotion jong ka Good News TV. Sngew ban ai khublei ïa phi lang baroh kiba ïohsngew lyngba kane ka khubor, kane ka step jong kane ka sngi, ha ka kyrteng kaba ïeit bad kaba don bor tam ka jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ha kane ka step to ngin ïa phai bad nga sha ka ktien ka jong U Blei, kaba nga kwah ba ngin ïa puson lang bad nga kane ka step jong kane ka sngi, ka long ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 12. Ki kyntien kiba ong kumne: Phi mut kumno? Lada u briew u la don 100 ki langbrot, te lada kawei na ki ka leit sakma, um ïeh noh sah ïa ki 99 bad leit sha lum ban wad ïa kata kaba la sakma? Ha kane ka step, lyngba kane ka dkhot jong kane ka lynnong, nga kwah ban wanrah kum ka phang pdeng ba ngin ïa syllok bad ba ngin ïa puson lang ka long: U wad ïa kaba la jah noh. U wad ïa kaba la jah noh. Kane ka bynta jong ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 18, lada ngi pule naduh ka dkhot kaba 10 ter ter haduh kaba 14, ka dei ka bynta kaba U Jisu u ïathuh lyngkot eh ïa ka pharshi kaba don ruh ïa ka jingmut kaba jylliew bha shaphang u nongap langbrot bad ka langbrot kaba la jah noh. Kane ka pharshi kaba U Jisu u ïathuh ka dei ka pharshi kaba U Jisu hi u thew ïalade kum u nongap langbrot uba wan ban wad ïa kita kiba la jah. Ha kane ka pharshi U Jisu u ïathuh shaphang, u ïathuh lyngkot eh shaphang u nongap langbrot bad ïa ka jinglong ka jong u nongap langbrot bad ïa ka jingkitkhlieh ka jong u nongap langbrot ïa la ki jong. Kane ka pharshi shisien pyrkhat ka dei ka jingïathuh khana kaba sngewtynnat. Bad ruh ha kajuh ka por ka long ruh ka jingïathuh khana kaba sngew myllung bad kaba sngew synei haduh katta katta. Lada ngi ngam jylliew shisha shaphang ka jinglong jong u nongap langbrot haba u sharai ïa la ki jong ki langbrot. U nongap langbrot u ju ïalam ïa ki langbrot ki jong u sha ki jaka phlang kiba jyrngam, kiba ki langbrot ki jong u kin ïoh ïa ka bam kaba pura bad ba kin long ruh kiba sngaid, kiba plung. Bad ynda la jan miet ka ju long ka rukom ban wallam pat ïa ki sha la sem. Bad kine ki nongap langbrot ki ju ñiew ïa ki langbrot la ki don ne em ki langbrot kiba jah. Te hynrei kaei kaba pan pang nud ïa ki nongap langbrot lane ki nongsharai langbrot ka long ba lada kawei ka jah noh, ka pynlong ïa u nongap langbrot ba un lynga ka mynsiem. Nga kynmaw ïa lade ruh mynshuwa haba nga dang long tang u nongsharai masi. Hadien ba ngi pyllait ïa ki masi jong ngi sha lum, bad ynda la jan miet ngi shem ba uwei na ki masi jong ngi u la jah noh, ka pynlong ïa ngi ba ngin lynga ka mynsiem. Ka don ruh ka sien ha kaba baroh shi miet ngi wad, hynrei ngim lap. Hadien ka sngi kaba bud ruh ngim lap. Ka pynlong ïa ngi ba ngin khuslai. Bad haba ngi leh ïa kiei kiei lane ngi leh ei ei ruh, ngi kynmaw beit tang ïa uta uba la jah noh. Te hynrei hadien katto katne sngi ngi lap ïa u hapdeng khlaw bah. Hadien ba ngi la lap, katno ka mynsiem ka dap da ka jingsngewkmen ka bym lah shuh ban batai. Bad haba ngi khot ïa u da ka kyrteng, bad u da sngewthuh ïa ka sur la u jong u Kynrad. Ka long hi kumta ïa u nongap langbrot ruh, haba ka langbrot ka jah, Ka pynlong ïa u ba un duh thiah duh dem bad ban lynga ka mynsiem ban wad bad ïa ka ban pyrta ruh ïa ka da ka kyrteng. Bad haba u ïohsngew ïa ka sur ka jingpah ka jong ka, u da sngewthuh biang biang ïa la ka jong. Bad lada kata ka langbrot ka la hap ha ki krem lane ki khap maw lane ha ki riat, katno u da ïakhun tyngeh ban ïoh ïa ka. Bad haba u la ïoh ïa ka, katno u ïam pangnud. Bad jaw ummat da ka jingkmen haba u shem pat ïa ka. U da thum ïa ka sha la sha dem bad syrpai ïa ki jingmong ha ka met ka jong ka. U Jisu u thew ïa lade kum u nongap langbrot bad ïa ngi kum ki langbrot. Bad ha kaba ngi la jah, u wad bad u ïai wad ïa ngi. U Jisu lyngba kane ka pharshi u kren ba haduh katno ka jingïeit ka jong U Blei ïa la ki jong. U da tip ruh ïa ki da ka kyrteng bad u da sngewthuh ruh ïa ka sur ka jong ki. Kane ka pharshi shaphang ka langbrot kaba la jah noh ka thew ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Ba U Blei lyngba U Jisu u wad ïa ngi la ngi la jah noh jngai na u. Hynrei u da wad ïa ngi la ka dei ïa u ban shah halor ka diengphna bad ban shah shitom ïa ka jingïap kaba shyrkhei. Hynrei haba u shem pat ïa ngi, u klet noh ïa kita ki jingshah shitom lane ki jingshitom jong ka met ka jong u. Bad u jaw ummat da ka jingkmen bad ban kdup ïa ngi, ban syrpai ïa ki jingmong jong ka jingim ka jong ngi. Ngi long kum kita ki langbrot kiba la jah noh da kaba ngi la ïaid sakma noh na U Blei lyngba ki kam bad ki jingleh bymman ki jong ngi. Teng teng ngim sngewthuh ba kita ki jingleh ki jong ngi da kaba ngi im bad ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei ka pynlong ïa ngi ba ngi la nang jngai lane la nang jah noh na U Blei. Bad kata ka jingjah jong ngi ka pynlong ïa ngi ba ngin don hapdeng ka tmier jong ka riat jong ka jingïap kaba ap ïa ngi. Ka pynlong ïa ngi ruh ba ngin long kiba don hapdeng ka jingma kiba bun jait, bun rukom, bad ban don ruh hapdeng ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim. Kumba kane ka langbrot kaba pyrshang ban wad bam, kam sngewthuh shuh ba ka la nang jngai, nang jngai noh na la u jong u Kynrad, kat haduh ba ka la pynlong ïa ka ba kan jah lynti bad ban ym shem shuh ka lynti ban leit phai pat sha la u Kynrad. Ka long ruh kumjuh ïa ngi ki briew ba haba ngi pyrshang ban wad ki jingsngewbha bad ka jingpynhun ïa la ka jingim, ngim sngewthuh ba ngi la sdang ban nang jngai, nang jngai noh na U Blei, kat haduh ba ka la pynlong ïa ngi ba ngin jah lynti noh bad kaba ngim lah shuh ban phai nangta na ki jingsniew kiba ngi la ju ïaid, bad ba ngim lah shuh ban khyllie lane ban phai lynti biang sa shisien sha la u jong u Kynrad. Te hynrei kaba sngewieit ka long kumba u nongap langbrot u wad ïa kata kaba la jah noh, khlem da ih noh ïa ka bad khlem da kynran dien ban wad ïa ka. Kumta ruh U Blei u wad ïa nga bad ïa phi. Wat la ngi la jah la slem katno katno, hynrei u ïai wad bad u ïai khot ïa ngi ruh da ka kyrteng. Paralok ba ïeit, ha kane ka step kaba mynta ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei te u ïeit katta katta ïa ngi bad u ïai wad ïa ngi. Kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin ïohsngew ïa ka sur ïeit ka jong U Blei haba u khot ïa ngi bad u pyrta ïa ngi hapdeng jong ka lawbah lawsan, da kaba ngin thaw thymmai noh ïa la ka jingim ka jong ngi, ba ngin ïehnoh ïa kita ki jingsniew kiba ngi la ju ïaid mynno mynno, kaba pynlong ïa ngi ba ngin jngai noh na la u jong u Kynrad. Kam pher La ngi la long kiba duh jingkyrmen kum ka langbrot kaba don ha tmier jong ka riat. Kumta ruh U Blei u sei pat ïa ngi nangta bad u kdup ïa ngi ha la shadem bad un syrpai syrput ïa kita ki jingmong jong ka jingim ka jong ngi. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin pyndem ha ki jingduwai. To ngin ïa duwai. Sa shisien A Blei ngi sngew pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa me A Blei. Lyngba kane ka por kaba kordor kaba me la ai ha ngi. Lyngba kane ka step jong kane ka sngi kaba ngi la ïoh ban ïa puson lang na ka ktien ka jong me A Blei. To ai ba kine kiei kiei kiba ngi la ïoh ban puson ha kane ka por kin long shisha ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ha kaba me wad ïa ngi kiba la jah noh. Hooid ko Kynrad lyngba ki kam ki jingleh ki jong ngi kiba man ka sngi ki pynlong ïa ngi ba ngin jah noh na me A Blei. Hynrei me dang ïai wad bad me ïai wad ïa ngi A Trai. Namar kata to shim ïa ka jingim ka jong ngi A Trai. Bad pyndonkam ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong me A Trai. Aïu te ong khmat jong me, me long U Blei uba tip bad uba ïohi lut ïa kiei kiei baroh. Shim ko Kynrad ïa ki por kiba dang sah jong ka jingim jong ngi. Syrpai syrput ïa ki jingmong jong ka met ka jong ngi, jong ka mynsiem ka jong ngi. Ba ngin ïoh khiah sa shisien pat ha ka jingim ka jong ngi Trai. Sngew te Trai kine ki jingduwai ki jingkhot kyrpad ki jong ngi. Naba ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai. Amen.